आकाशवाणी शिलोंग को खबर बन पुले दा इलासे डोर सिंग्राम किमार की बकौंसन जों को खबर मिंता का जन में नंखलाइन के जिंगे दे हपरें करी इंडिया बट का घाना हदीन बो मंत्री रंग बादो करी उलयो एक खुशनाम को बहेदो हा अकरा on shupin kendria iginong di madan om ban be yaki ong usumbut menteri rang ba ka jala Meghalaya pentikna menteri kesanat PHE wen weng no kham klo ya ka jing e ka be dei ber ka jing kerdo om ha ka shnong ranja kershan wen le ga not shillong ya ka jing pin kendria iginong di madan henry pinram ya ka jing bom khot ikren ka sarkar ya u kumu MLA ki khobor ki babnya Menteri rang bado kari ula penlong ke jing ekran bad u Presiden kari Ghana u John Mahama ha ke Jubilee House ha Accra ha ke babaro armut kinong yelam kila menjur benang penklan shushu ya ke jing de jongki sha ke jing trailang ha ke jing lang la soiru South Liki Soskular ki bekenthup ya ke jing sam ya ki kolshor bad ketem ko pot tenrai ha ke khubor sinrop u modi ula kedau halor ke jing nang klan ke jing trailang ha pedeng ki artli ki ri Modi uliyo kujar ha Accra ha ke jing jungo ya kari bat la pediang burom ya u de ki guard of honor bat ki 21 gun salute menteri rang ba do kari uliyo kujar menteri rang ba do kari Narendra Modi uliyo kujar ha Trinidad bat ha Tobago minta ke jan med ha ke jinglet ke baar jong ke jinglet jungo ya ki Henry Tuli kiri ha ke jinglet jungo unsa penlong ke jing ekran bat ke Presiden ke Christine Carla Kangalu kum joru bat ke menteri rang badu ke Kamla Persad Bisesar ha ke kat jong ke Spain lapen bedru ba menteri rang badu umudi un ajing kren ha ke jing lang jong ke ying dorbar bat un ekran ru bat kinong India ki basa ha ke nikri Lakhmi ganti baka jinglet jungo kan kanti baka jinglet trailang hakaliang ka khayi ka pateng ka jingye dari ber ka jing kala ka bami na ka jing start digital hapadeng ka jing rakhe ka jingye day jing ki culture ber ka jingye te paralog hapadeng ki artli ki ri hapadeng ka jinging a jing ki patba halor ka tarik ka bakhatdu ban pen kan ria i ki nong di madan kata ka arpu artrik naitung na ki than ka khandai lan usembut menteri rang ba ka jala umasya bhalang dhar ulapan syai baka day tang ka jing pen kan ria kam day ka jing be sundan yaki ulapan paru ka jing snow scam ki brio ki net hi dengan man snow bha shaki jaka balabu ban pen kan ria henry ulam hamru ha ka jokopor ya ki tu ki bapen e bakin sha pen shitom kat kum ka an Daka babanjur halor ka jing thmu jong ka sarkar ban pen keluat yaki jaka patba menteri ulaong bagi bor penyat ki thmu ban kershan ki nong di madan da ki skim bar ki jaka shong ki babyang ula pentik naru baki nong de ki bamdan ki sirnat lani ki vending certificate on sa penbet hala ki bintang da ka basngus kem ba on la ban pendap haswa ka artarek unaitung MLA ka North Shillong uba Adelborn Nurun ula penpau ya jing kershan ya rai jo ka sarkar jala ban pen kan ria no ya ki nong di madan shaki jaka ki bala pen khre da ka sarkar da ka bakdo halor ka jing don kam ban pen sok ing ka ya ki yang upat ba da ka bakubur ru ba ka jing pen kan ria ka long ka bakham dinjar henry ki nong de ki nyai biteng ban khring ki nong thiet bat ki kam suki ken salong biang kumjo henry ha ka jo ka por uba nong rum ula penpau ya ka jing snu diaw halor ka jing bom khot yakren jong ka sarkar haswa bakandon ka jing pen kan ria watla udewa MLA jong ka jaka ka bela shakta ula kedawru ba ondan iweru na pedeng ki nong di madan ki belawan mi shau wat ha pedeng ki ni ki jing e ki bakia kendo Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association MPFWA henekasngi klapenni yakjing maham halor officer ka veterinary habernihan balakenno bauladon kti ben soy ki sirnat na asam klem dodon kajing khmi bnya ka babyang la pelat ban shalan ni ki siar ha Meghalaya klem dodon kano kajing khmi bnya Kekenhuan kelai kendu pada Secretary ke Husbandry and Veterinary USC Sadhu bandawa benne no marmar pat ban kham sundan ya kejingon ra ya kisiar na asam kaseng kala dawaru ban pensyai la daw officer ula le ekani da ka bayo hukum ni ki bor ki bahalor lani ka dei ka jingne shimet jong u da ka banjur halor ka jingdon kam ban kit khri bat ban bud rinti ya ki kendon kani ka khubor ko wanshapi na Akashvani Shillong
Hakasinja menweng ya kajing kabede ba kajing dheng kali hasor shillong Kasarkar Jilla Meghalaya kala sedang ban penterikan ya ke Meghalaya Parking Policy for Urban Areas 2025 kabakhang ya kajing penyang kali harut surak haki benta jong kasar. Menteri Ketenat Penroi Sor umasnya Bhalangdhar ula pentikna ya kajing penterikam ha kabala sakhi ya kajing kala ha kajing ya jong ki kali. Hapo kani ka policy lawan ra'ru ya jaka penyang kali ki bahaban siu da kajing thmu banweng sendan ya kajing penyang kali pathar. Menteri ula angru ba andang ye beteng man perking ba lakhmi rinti ba kajing dheng kali kanang khamduna shu Menteri ula kedoru ba kajing khamnya hasor Shillong kan senang duna da kajing penroi ya kan New Shillong Township. Iway ni kinong shnong jong ka shnong nong mensong ikong Janice Sowian life waste nam kerta ila ja rangai ni dok shitrik unaitung arhajar arpusan. Bak kajingja jong i la suba bak laja ni dok shteng ni jong life hotrik ujaliu hadu ka step jong shitrik unaitung. Ikong Janice Sowian idon ka jingjrong ka basan put saw inchi. Kamdan kanu ka jingtip halor ki jan ki ba iphong ha kapor ba ijar rangai Henry ki bor ki ba khmi ki la kintu yanu ki badan jingtip. Shapang jong i lani ka jaka ka ba idon bakin snobha ban pentip sha ka police station ka bajan lani ban phone ho number prahinyo khandai saw like khandai not san henryo tang i jingtip i barit e ru in long i ba kongsan banirap banwa dia i Haka jingilang berkinang ilam shnong jong ke shnong runja ki bakin thobi urang ba shnong iba ediwar bat usi berim ke KHADC uba penyat sing sim ringkat berkidukhat jong gedor bar shnong nek ski Menteri Ketenat PHE Marcus N Marak ula pentikna ba an seshim ki sinjam ban weng ki jing jong ke jing kerdo ha ke shnong runja Hadin ke jingilang uba war ula pentip shikila patai kubor ba Menteri ula kular ban pha ek kenhun hapo ke jingilam jong chief engineer ban jurep ya kishnong hakatayo ko banwan uba war ula pen paru ko jing sngongu ya menteri halor ka jing nong kloy ka jong ban juba barul ai khubleiru yu ba penyait sing sim ubla penong ya kini ka jingelang ka bajab Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP West Khasi Hills Unit hapo kajingilam jong President uba Penchai Kharbani kilapha ya ka memorandum sha District Medical and Health Officer DMHO ban pinsno sha u ki jing sno khia halor ka jing bam biang kilat ai jing sumar ki jing dawa ki bhakmat ki kinthop ya ki jing pinbiang ki dawai hakeleng ki PHC ki CHC bat ki sub center ban pinbiang ki kali ki nongpang ban bu ya ka dialysis unit Hanongstone Civil Hospital ban pintrei kamno ya ka MCH dan ka maternal and child health hospital ka brasateng naslam bat ki sub center ru kunjo udu DMHO la pintikina ba yakini ki jing baro ansara shaki bor ki bahalor Lapli ka PA Sangma Ambeng College ka badai ka Degree College ka Baningkong had Dengri West Garo Hills District Nekasni Hadil Sigre Secondary School ka ba onlongru ka Jakatrekam ka Bashipor jong ka college chairman ka MIDC Meghalaya Industrial Development Corporation James K Sangma ulapan bina balapli ka college balabaiting ka da ka PA Sangma Foundation Kajing thmu jong college kalong banonra ya kapuli puthi ka babhatam haki kerdan ki bahalor bat ulapan paru kajing kermen ba college kan sa yoshen ya kajing itho na ka NAAC lani ka NAAC accreditation Kador bar shnong jong shnong ruyang kala kentu ya ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB bakan pelaj ya ka MS Shri Shakambari Ferro Alloys Private Limited bakan betengi kijing trei kam jongka tang lada ka board ya ki kendon karkun ka soskular bat ban pendunga ya ka jingjabo hakle air hagaji yelang nek sngi kinong ilam shnong kila banjur ba kamai kaji jong ki hinyo pho na shispa ginong shnong kishanya hakani ka karkhana Henry kila maham ting bakin ye beteng biang ye kajing ki lada ka jingjabo kanang ye beteng dangshen yakni ka karkhana la khangno shipor da kinong shnong na kadaw ka jingjabo ka balajur ka ba abjingma ya ka wa ruyang member secretary ka MSPCB UCH Chermang Uloong balawengno ya ka jingkhang ya ka company
hadin bekilabot iki kendon kat kum kamaryang. Kat tuku kubor kalkut kebelawan sepi nak Akashvani Shillong.